Job ke Ryntih Sports Club ha ka jinge kun persha ya ka Mawkhar Sports Club da Laigo la Shigol ha ka OC Blue Shillong Premier League kabala long Hamadan MFA Tough Polo Ground Shillong. Ka Ryntih kala la ban thep da Laigo persha ya ka Mawkhar. Ha ka ba ka gol ka baningkong bat ka ba ar la yo ban them da ubiki san khar ka ngor ha ka minute ka ba sapu phra bat san pu phra bat ya ka gol ka balai la yo ban thep da Hardy Cliff Nongbri shooting ha ka minute ka ba khandai pu ar jong ka extra time ha shwa ban kut ka kalamin ya ka gol jong ka Mawkhar la yo ban thep da ubane scam khong sdam ha ka minute ka ba nru pho Move up, move up. Run, run. Hadian ketu kelas game mengiyo ya kecengram Ray ngiklem du mensia ngi trish tom lang ka team but ka game hi ka both side we play very well nang long satisfy ya kan ka team Mawkhar wan hadu ka tu kila ban ya kai but nga wish ya kiro all the best for the coming match marba ka Shillong Premier League one of the top league ka ba India hi Broadway but nakalian ka Ryntih ni dong kam 3 points minta marban carry on sa namata ka kay ba ngi mistake ya last game yo itu kita mentangi improve bat nang tapat min sawan so ya kan ka game bat kalajong in pen krep ha marba kalajong ro kam dei ka team ka ba ka dei ka team ka ba klan ka ba nak menaki kidan ki quality sudah tengin pen krep pun no ban yakut persya kanang bagi la ban job ka game
Jadi sisa ke kila ile kai ba ki kena andre kalau makin lah ban convert chances ki bagi yo andre ka ji ile kai ba kila ile kai na du ka tunut mensim hi but ki opponent kim de ki ba kim de kontai ki opponent ki ba ki pe na bro position ki opponent ki long ki babian ki doni ka experience babian te na kalian jing kena ki jangi wala ka jing tuna ka experience ngan de ki fight oi ki tu jing concede ka goal ka ba ki klam la koi perkat dari wala kata kila ya push hina iwe baba kapakat lu kila yo hi si gol kum tu ban kai dari tu ka jing le ma di don ki klam la kon bot ya tu ka chances ka baki yo ta ya ta hi ko kan dia ka jing ya le ka ngi accept hi kata ka jing guna ka jangi accept ya kata ka jing kan ka jangi ba ya play ro ka ranti ko ka jok ne kan ti